kum gabalang persekutuan hang ni ha syurpi kepadon ke jikli ke background nak betaban yang ke KGP Sinot kami ngi ke ba Artulai nadu ka Aru Frederick hadu ka Atrik jongo match namar kita kum gabalang hagen ke por ni keren kum ke jimpe bena habeding jumpi kum paiba obayo I kini ka video bangi kum gabalang ni ladon ke jing pengkre ke ba biang ke keluj nak beta jumpi kum paiba jong Sinot bat hagaju ke por ki perlok nagawi pat ka Sinot leni ki perlok nagawi pat ki jai belang leni ki perlok nagawi pat ki jai niam ki piru barong ngi pinang subha segeni ka jing Sinot kamasolong agni ka belang jongi hasyur pi nadu ka Aru Frederick jong feb adu ka Atrik jong match te nalor keni ka jing khos ngubha ngi donru ki jing pna nagaliang jong belang jongi kata galong ba kum ga balang Ngiladon ke jing sungtu jingmut bat ke Sinot ba khamtam ha ke sungi jong beli nimsha bandon genu ke kenjayu kata gemut nadu ki yu kidukan ki ba dija disa leni ki ba ditiar ditar ki jingdi sana leni kinu ki jai jingdi khamtam gitu ki ba dikot niam namar ngiyo I ha ki Islam ki beladep ki don chibun ki nongdi ki kot niam ki jingkai ki ba buntukom ki don ru ki jingkai bekela leng ba kini ki kot ki ba kidi namar kata kum ke balang ila penbet ba ngi maham ba ngim khmi lenti ba kandon kum kini ki nongdi kini ki kot niam kenang ba kan don genu ka jingthut bal ila penbet kum ke balang ladang ngilap ki kinu ladon ki volunteer ki bansa kila ban be ye pi namar kata ngi kepat ye pi be nomwan Haga ju por ngi juyo iru bagi don ki nongkrong ki bajuan krong saki jing iseng Sinot te kum gabalang ilepen bej banlat nya genu ka traffic jam namar kin sadon ki kali jung ki VIP kin sadon ki pulit kin sadon upai ba te ki pheu hajar ngut ki bansayaj te banlat nya nu jingthun ngi kerpat ba omde ke jing babcha jung kum gabalang andre ki kerpat na ke jing na ke beta ke jing yai be yai renti nong lech longwan ban lech naga chingthut ki gerpat de pipe sungai bah ban nongwan sekini ka ngi pelong ke Sinot naga benta ki surok ki reti bat ki parking ngi kum ke balang ngi la benkre ha gurkom ke ba biam gurkom ke ba kerluj imnon kamban kuslai ban lech naga nu ka jing blok jing jam apo jing balang dungi te kin sayo I ki entrance leng ba ki jing tho de ki banar bat ngi la penbej bikin don ki volunteer ki ban sepediang sungai bah IP kin sekedewi ki aru ki bala da pengkre bapin nam bakla ki ban salet cikini ka Sinot ka tenamar kata kum ka balang sechisen ki khos nga bahai phi bagi nu ki berkuat banwan cikini jing sing ban solong ha ka balang jungi hang ni ha balang persekutuan churpi ki duai bo play ngilam phi bapit poi suk poisan cikini ka balang jungi da ki jing ilam borba ka jong play to sakawe ha ka jing de bak distan ke leni ke jing cengai jong ke ni ke jeka ha ke balang syurpi na cleariat hadu ha syurpi ka don kumba RQR kilometer dan na juai hang ni ka don chi Santhun Riu kilometer digini kilo ki perlok ki bansawan nang tay na liang juai lang ni ki bawan na Shillong kila don hiki volunteer ban sa BP sudu ki jeka ban long ki Sinot don ki tibel kre ha ka ju ko poru ki bawan nang tina liang ukiang lain liang tracharan na tay nang taru kila don ki entrance leni ki jeka ki pinrung dilebu ki volunteer hang tu te pinnam don kamban kuslai lagi peta ki lenti ban pui jeka pingi pelong ki jing sek ha gaju ko por na kaliang jonga kong cerman jonga balang ru ngi pediang keloj men sem ye pi pai lang bale suspa jong play sa ni ka jing seng samla KGP Sinot mingi ban long ha ka ni ka balang ka jongi ni pediang sngeu baharu ipi cha ki jing ki sem ki jongi pediang keloj men sem ipi adu bam ka di ki jing don kam baro ni pediang ipi na du ka donut bar ka men sem ki jongi barang gini kentem